Hadin ba ke isu kalapan pawe ke jing persya kabajur halor ke jing temu jong usim ke hima maharam ban ai jakai sipai hapot mula kabahap hapo karanikor civil subdivision hanne kesngi ke new trap achik national movement southwest Hills district hapo ke jingelam usamla lambok star marwen kala ai ke jing kersyan bapura ya ke isu bat persya ya ke ni ke jing temu usim bat ke eksekutif dorbar ban ai jaka ya ke sipai kaseng ke dabro da gejing sngau khia ka bakrau namar kini kide ki jakarep jong ki kun ki hajar jong ki hima mahram bat nagaleng usamla lambok star marweng ulapan pauru ba gejing aino ya kini ke jaka syak sipai kan wanra ya gejing dunong ka bakrau ya ki kun ki hajar jong ke hima bat pumjuru ka pedeng ka banwan nagaleng jong kaseng ke kentu yaus mat ka eksekutif dorbar ba kadai ban pansengeno ya gejing ai jaka syak sipai balada kim sngap kaseng kambansi banshim daki weipat kisinjam te nakaliang kajungi kum ka seng H&M Southwest Kasi District ni perpau ya kajing singau lengo bat singau kendit hakawedei bat kajing penmi jong usim ya kawai ka mat kabakta ya kikun ki hajar jong ka hima maharam ya kata kalong ba usim ula ai jaka ya ki sipai ha kawa hot mula ya kabana kaliang jong ngi kum ki pai ba nong song snong jong ki kun ki hima jong ka hima maharam ni sngeu lengo ha ya kane namar ba katkum ka jingtip ka jungi usim bat ke eksekutif ke jogu kalayo bat ai ya kene ka jaka syaki sipai tina kaliang ke jongi ni persyajur ya kene kamat HPD ke jing ai jaka jong usim ke jongi ban ha ke juga poru uni usim uai ya kene ka jaka hangtai hapot mula ya kaba katu ka jaka ba sajrep da kibreu khasi ki jongi ila im jakpo lengba ka rep karyang lengba ke jingthung jingtep ke jongki te ni kum ki nong song snong jongki khun ki hima jong ka hima maharam ni persyajur ya kane ban ni buru ya ka jing kentu ya usim jong ka hima ba unlum no kerki ya ka eksekutif darbar ke jongu ya ka ba un penkelano ya kane ka isu lane un wengno ya kane ke jing ai ke jongu syaki sipai ban ni kermen scam lingba ke jing yo i ke jongu haki social media lingba ke jing yan sakmat jong kawai kaseng bahlang ke jungi nang ne kata kaki isu kawanang yan sakmat te bula yui lingba kitu ki lat pathai kubor ba ki pajba nang song snong jong ki khun ki hima jong usim ki hima maharam ki persya ya kane ka benta bat ni kermen ba kine ki im uni usim bat ki menteri ki lengdo kin yasong kerke ya ke meeting ban lum kerke ya ke meeting ban wengno ya kene ke jing ai ke jaka ke jong u syaki sipai ban usim umla ban weng ya kene ke jing dawa ke jongi ikun ki hima jong usim ki hima maharam ba lada sngap ya kene ke jing ut ke jongi na kalian ke jongi kum kaseng nyen yai persya ya kene bat ngin pensngau thu khamha shu na kalian ka jongi kum ki khun samla sha ki khun samla jong ki khun ki hima jong maharam ban persyajur ya kane ban ni kerman scam ba hakini ki kindiat sngi unweng no ya kane ka jing ai jaka ka jongu ban ngakerpadru ya baro ki pajba nong song snong jong kane ka hima ka jongi ba kanton ke jing yalang bala penyaj da ka KSU hang tai hapo phot kro
ti nakaliang ka jongi ngiru ngilalong balakloy banya snok tilang bat KSU leng ba ka jing ya seutu ka jingmut ka jongi bat ka KSU leng ba presiden jong ka Southwest Kasil Distrik ka jongi bat ngiru ngin yasim bentalang ha ketika sengi ya ka ba ka KSU kalam khamat bat penyat ya kane ka jing yalang penseutu padba ya ka jing ajaka jong sim bat lada kine ki menteri ki bam ai ya lani ki bam tip ai syapang kane ka jing ai jaka jong usim sengap ha banwan lang ha ka jing yalang ha ka arpau tarik ha ka por spau steng hang tai ha potkro ya ka ba makiru kin ai ya kata ka jing support ya upajba jong kadong kathan ka jengi khamtam ki badei na kitu ki jaka ya ka ba kinla ban persya ya kane ka jing ai jaka jong usim hot ni ui ba kane ka dong ka than ka jungi ni i ba ki mendel bunsin ki sajwan yu kejat ha kane ka jaka ka jungi nrei ni persyapat ya ka jing ai jaka ha po kabadei jong ka po jong ka rengko ni kerpa di usim ladak kidon ki jaka nai ha ki bordar ki bahap ha senda jong ka pensing jong ka jela ka jungi bat ka markhap jong ka Bangladesh ti ni kerman scam ba usim unseutu ya kane kamat ba kum ki khun ki hajar ke jong u yun seutu ya kane ka jingdawa ke jongi ba ni kerman scam ba hakini kendiat sengi kin saweng no ya kane ka jing ai jaka ke jongki ngakwa ban bu kawai ke jingkeli ya ki menteri ki badai jong ka eksekutif darbar jong usim ka hima ki jongi kidon ki bong ngamtip ya kane ka benta ya ka jing ai jong usim sya ya kane ka jaka syaki sipai nrei ngasyukentu ya ki menteri ba ya kitu ki batip balai pi ya sngetu lane balai pi ai ya kane ka pikham persya ya kane ka jing ai usi jong usim khlem da ya sngetu jingmut bat ki khun ki hajar jong ka himah bat itu ki menteri ki bom tip ai syapang kane ka jing ai usi kane ka jing ai jaka jong usim syaki sipai dengan terpat ki snabha banwan sa kajing yalang hangtai hapok potkro khnang ba makiru kin long kita kinong yalang lani kita ki menteri ki basim ya kajing kit kli na kabenta ki khun ki hajar jong ka himah bat ni kerman scam ba kine ki menteri ki bomtip ai syapang kane ni kerman scam ba kine poilan ha kajing yalang padba antai hapok potkro